ukurwa kubor balapha na Ophis Deputy Commissioner ke East Central District ka pentem bak sipai pelaj emni rescue team bakenthum ka NDRF SDRF Special Rescue Team SRT ki pulit ki Magister bak ki sarkar ki dangdon hakapado yang hamensngan bantrai ya kam ban wat shushu yo dangdon ki brio ki badang sakun hakrem doyong pada hak jingwan ka baminda kesni umshim lalap satyai ki brio kumta ka jingyo ban sai ki man ka danglong hi atnyo teli kad hadu minta kesni ka pratereng urempang arja pun rio ki kinhun ki badan hakapado yong ki lawan penya bat umshim lalap shu ki brio bat ya ke jingwan annang beteng biang salasha kesni shushu ki board district ke East Central District ki lalong ki bapet ngor bha bat bu ki bor badai pet bakin kmi bha yo dangdon ki bati do yong bian bat rabu santali ki kenhun pahra bakan thobru ki magister ki pulen bat ki he sarkar ki banang tanat Directorate of Mineral Resources DMR long ru baha ke Jingjia pahra ni drive la yo ban kurup hadu kumba laipupra metric ton approx u do yong bian na ki artali ki jaka ki bahap halum nong themme bat kumba prapunyo metric ton na kaway ke jaka na lum bangla bat kumba shispa nyopusan point nyo metric ton na ki artali ki jaka ki bahap po shnang rangat la kurubru yikitiar kita bat kaway ke sendung bala suba bat tap yikitiar jingpyntip ni ki gelatin sticks ki badan arspa sauteli ki kunhun bayat para ki la penpararu ya ki yeng ni ki kam bala penon kam ha ka bati do yong bian alor kani ha ka bethei bat ke jingti do yong bian la buru de ke jahar ba ki bor kan ki dangle ya ka badan kam kat kum kaan ukurwa kubor ya thuru bakat hadu menta la siu hadu arpo saulak tingka kum ka bailut kesan sha ki bahayeng jang ki lanon ki bangat ha ka apot jing bthei bom Dynamite ha pardo yong bian ha mensngan ha ka than thangsku bat ke jing ai ya ka bailut kesan sha ki bahayeng jang ki lanon kan nang yai peteng hadin ba ki la pan penpoi ki kot kisla bat ki jingpen shisha ki board district lingba u district magistrate ke East Central District kila pentri kamru ya ki kendon jingmana ki bakat kum ki kendon an section shispa reply BNSS man penti kana ya ki jingshong shngan kalba ke jingwa di brio ne ka operation kadangyan la kentu ya ki palpa bakin ai ke jingetrei lang bat ki board district ban kyar nakabati do yong bian bat ban kyar ru ban numlet shajan ki jaka ki ba ma ki ba la day ki parti do yong penkut kerwa